Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pulet ka umsning police station ha ka janmi jong ka santarek unailur arhaja apusan kila yo aban kemno ya we usamla lembat we uparlok jong u ki bela subawan dan kti ban shalan bi an ya uganja hadian jong ka jingpan upshrip ka bala penlong halat umtro jong ka sorba national highway 6 katkum ka khubor bala yo lum layat hu ba ka te ka jing yo akem jong ki pulet ya ki te ki arngot ka de hadian ka jing yo jing tep ningkong jong ki nong yalam ka Khasi Students Union ka North Khasi Hills District ya ka te ka kam shalan bi an ya uganja ki bala pentip pat marmar sha senior superintendent of police Karibhoi district u Vivekanand Singh ubalawan banidon ringkat ru ha ka te ka jingkhanra layat hu ru baki pulet Karibhoi district lengba ka thanat umsning tang mari yo jingtep halor ka te ka kam kila penlong ya ka jingpen upshrip ka badai ha ka por san baje tam aa bakila yo ban batno ya ka we ka kali sumo kamai ka badon yu registration number ML Shipho di San Henrio Prasau katba kadang hiar nanong ba shalong shanong po kabala shong da kiteki arngot ki brio ki bala suba bandon kti lembat ki weide ki palba nong let nong wan uwei na kiteki samla ubala suba bandon kti halor kateka kam ude ubala tip kerteng kum u Bobby Star Kharbani arpulais nem ka karta na kashnong pahams im bat u parlok ubalet bot lang ya ude ubala tip kerteng kum u Patrick Lingdo laipulai snap ka karta nakashnong mauro kaba haka jeng talasi ya kapla jong ute u Bobby Star Kharbani ki pulet kila yo ban kurup hado an reu pun reu teli ki song ganja ki badon ya ka jeng kya kaba lai pon khandai pra saw kilo ki bala thumu bande ban penyat yo hakithan nongpo halor kani ka jingja nakaliang ki pulet ka umsning kila kemno ya ute u Bobby Star Kharbani lembat ute u parlok jong u Patrick Lingdo Hapo ki kandon an jong ka narcotic drug and psychotropic substance shi hajar khandai spa prapusan bat ka jing toket karang ya chakman Ah, Tanggon. Tanggon ni oi. Let him sign first. Let him sign. Come straight. Yeah. Tangdon su ne, sport sedin. Tangan away pula. Tangdon su sedin. Iyo masuk. Sat. Tuh, macam tu. Semua. Macam sekolah kau pun ni. Tuh, baik. Positif tu ni mah. Nakam kelarong kamut kani kamde kai kan kembang ilang mah. Kamde kemarin juga kan. Entah kan ni kalau ada positif kan.
Naka positif daga long rong bat kani. Mas kan? Mas oh? Tuma. Amin pini bang ipi. Badi ban long kat man kayu sampel. Kan man mi kamu. Hitam. बैठा गिरा बा यार वो सीरियल इसका वाला नहीं मिल रहा यार इसका वाला नहीं मिल रहा ये तो इन्वेंटरी है सीरियल इसका है ना नहीं इधर लिखे तो है ही ना सोशल पेन ड्राइव में आपका फॉर्म है पेन ड्राइव में है ना पेन ड्राइव साथ में हम इसको भी शेयर करें जला को भी दे दिए हम सॉफ्ट कॉपी चला तो बोल के मंगा लो यार नहीं है सुचिंग लिखे नहीं जाओ सर ये लिखा ना पड़ेगा लहा और फिर एक लिख मत लहा दन लहा मुमदी अमी Kendal